Ka kynhun jong ka Sunapyrdi Tourism and Economic Development Society mynta ka sngi ka la pynbna paidbah ba kan don ka festival ba la ai kyrteng ka Wahlukha Festival ha ka 3 bad 4 tarik u Rymphang 2023. Ha katei ka festival kan don ka jingïakop rwai, jempa, shondur, lehkai football ha shyiap, jingïakop ïaid model ba la tip kum ka Miss Lukha, bad ka jingïakop kinglieng bad kiwei de ki jingïalehkai. Ïa katei ka jingïakop yn pynlong ha ka shnong Sunapyrdi kaba hap hapoh East Jaintia Hills District. Mynta ka Wahlukha ki dang kine ki khyndiat lai ngi ïohi ba ngi la dang jan duh jingkyrmen ïoh lehse ba ka Wahlukha kan sa kylla biang kumto. Te hynrei hadien pat ngi ïohi ba kam lei lei ra mynta ka long khuid. Te lada kam jia lashai shisien ngam tip kata, tang ba lada percent hi ka long khuid, ka long ibang hi ban pynban ban jingïaroh. Ki dang don ki dohkha. Dok na te. Te ki dang ba ka long 4 tarik ka sngi Saitjaiñ. Kan don ruh ka jingïaid kjat ka trekking hapoh ka Narpuh Wildlife Sanctuary kaba ngi la ïoh jingïaid ruh na hapoh Wildlife Department. Te kaba ar kan don sa shisien ka photography competition. Nangta kan don ka painting competition na bynta ki khynnah rit. Te shuh shuh kan don biang sa shisien ka jingïalehkai football, ka beach futsal competition, ka scuba diving. Kan don ruh ka ban ba ngi khreh, ba ngi khreh ka Snow White, kaba dei na ka hapoh jylla jong ngi. Te kan don ruh ka DJ Jitan ka ban pynïaid paidbah hapoh ngi. Ka entry fees mo? Hooid, ka don ka entry fee. Ngi shim 150. Hooid, hooid. Ïa ki dkhot jong ka society jong ngi. Te wat nangne ngi kwah ban ïathuh sha phi ba na ka liang jong ngi kum ka Sonapyrdi Tourism and Economic Development Society, ryngkat bad ka jingtreilang bad ka shnong hi baroh kawei, ngi la shim ïa ka rai ban pynlong biang sa shisien ïa ka Lukha Festival, kaba ngi ai kyrteng kum ka Thad Lukha Festival 2023. Te ngi la dep ban ktah ïa ki poster kylleng kylleng, ba ki paidbah kin tip. Te ka jingthmu jong ngi, ngi la dep ban pynbeit ruh ïa ka tarik ban pynlong ïa ka tamasa ne ka festival, ka bnai ban wan, bnai Rymphang, 3 bad 4 tarik jong u snem 2023. Te kumban shu pynkynmaw mynta ïa ba ar tylli ki snem ngi la duh ban pynlong ïa kane ka festival na kata ba baroh ka pyrthei ka sakhi ïa ka jingsar jong ka khlam Covid-19. Te ngi ïoh ban pynlong nyngkong 2019, mynta 2020. Te shang tang shu ban pynlong kito ki ar sien, kane ka jingpang khlam ka la wan ban sar ïa ka pyrthei baroh kawei, kumta ngi la duh lad ban pynlong ïa kine ki ar tylli ki snem. Te mynta u snem 2023, te ngi la shim ïa ka rai ban pynlong biang sa shisien ïa kane ka tamasa ne ka Lukha Festival hangtei hapoh shnong Sonapyrdi ha Wahlukha. Ka long kaba itynnad haduh katta katta. Te dei na kata ka daw ngi wan hangne ban ai kane ka jingkren lyngba sha phi ki nongthoh khubor, ki pathai khubor ba jong ngi, ba pynspreng lem ïa kane ka video ba ki paidbah ba la jan jngai kin ïoh ban ïa wan. Te na ka liang jong ngi, ngi khot sngewbha ruh bad ngi sngewbha ïa ki paidbah baroh ba ïa wan sha ka festival ha ka 3 bad 4 tarik jong u bnai Rymphang 2023. Kata kane nga ong phi ba ha kane ka festival jong ngi ngi la dep ban buh ïa ki program bapher bapher, ki events. Ha kane ka program jong ngi ka 3 tarik February ka dei ka sngi wan pli. Ngi don ïa ka jingïakop jingïakop mo, ka swimming competition. Nangta ka don ruh ka jingïakop kingleng, ka boat racing competition. Nangta ka jingïakop shondur, ka photography competition. Ngi don ruh ïa katu ka jingïalehkai football ha shyiap, long ha beach. Ban khot ha ka beach futsal competition. Nangta ngi don kren ïa scuba diving, jingngam um. Nangta pat de kan don ruh ka Miss Lukha 2023 beauty pageant. Nangta ngi don ruh ki DJ ban pynbyngiah ïa u paidbah. Kata ka dei ka sien, ha ka sien kaba first day. Te ha ka kaba nyngkong jong ngi kum ka society ban pynlong ïa kane ka tamasa. Te ka mariang, ki umbam umdih, ki khlaw ki tap, ki sim ki toh, ki dei ki jingai sngewbha jong uwei. Te ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei kum u khun bynriew ban ïada, ban pynneh pynsah, ban kyntiew ïa ki jaka kiba itynnad. Khamtam lei nga ong ba ka shnong jong ngi ka dei ka shnong ba kyrkhu shisha namar ka jingdon jong ka mariang bad ka spah jong ka. Kumba tip ba hangtei ha shnong jong ngi ka don ruh ka Narpuh Wildlife Sanctuary, ban rah shisha ïa ka nam don la shnong na bari. Te shuh shuh ka jingthmu hi ban pynlong ïa kane ka festival ka long shuh shuh ban pynitynnad, ban pynpaw sha ka pyrthei, ban pynkiew ïa ki kam jngohkai pyrthei hangtei ha shnong jong ki, bad kumjuh bad ka long ruh kum ka jingkylla kam ïoh jam. Namar la ngi lah ban pynlong kum ïa kine ki tamasa, kine ki festival, ki briew na kylleng kylleng ïoh lehse kin wan, kin peit ïa ka jingtynnad jong ka mariang. Bad kum ka shnong hi, hooid ngi dang don kiba duk mo. Te ka long kum kawei na ki lad ban ïoh kamai jakpoh. Te ka jingdon jong, ka jinglah jong ngi ban pynlong ïa kine ki tamasa ka long ban ai lad, ban pynïoh kam ïoh jam, ban im ha kine ki sngi, kine ki juk ba mynta ka jingkyrduh kam. Te lada kiwei kiwei ki briew ki paidbah kin wan sha kane ka tamasa jong ngi, sha kane ka festival, kiba die waitong, kiba die ja, kiba die sha, mut ki jingdie bapher bapher, bapli kin ïoh kamai jakpoh. Te shuh shuh ban pynpaw ruh ba kumno ban pynneh pynsah khamtam ïa ka Wah Lukha.